Haba ka Baibl ka pyndonkam ïa kane ka ktien kaba ong khmied la ki khmat sha U Blei. Teng teng ynda haba ngi ïaid ha kane ka jingim, ka shait wan ka jingsngewrem haba ngi ïakynduh ïa ki jingeh kiba bun. Bad ynda ka wan ka jingsngewrem, ngim nud peit shakhmat, ngim nud peit shabneng ruh, ngi hap dem la ka khmat sha khyndew. Teng teng ngi ïaid, ki khmat jong ngi ki don shapoh. Bad ngim nud peit ïano ïano ruh, ngi don ha ka jingpynrem, ngi don ha ka jingkhuslai, ngi don ha ka jingduh jingkyrmen, ngi don ha ka jaka kaba eh, ynda ba ka jingpang ka ban, ynda ba ka jingduk ka ïaleh, ynda ba ka jingeh ïing sem, ka pait ka pra, ka jingbym kohnguh, ka jingbym ïalong kawei ka wan. Teng teng ynda phi leit jingïaseng, phim nud peit shuh shano shano, phi peit beit sha khyndew, phi peit beit sha tbian. Ai ba kane ka ktien kan ïarap ïa phi ha kane ka por. Lada ka long kumno kumno ruh, nga kwah mynta ka sngi phin ïoh ïa kane ka ktien ba U Blei u kren sha ka jingim jong phi. Bad nga ruh nangne nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, khmied shabneng, ai ka khmat jong phi kan peit sha U Blei, namar dei tang na U Blei ka wan ka jubab ïa ka jingim ka jong u briew.